nakaliang ke jongang sengoban pau ke so komen hadin mga yo ikani ka khubor ka ba na padeng ki nongil jimbenta sya ka Saufulai mo arm wrestling championship ke belong hapo Turki na padeng kita i kong Margaret Pathau iblayo ka gold medal but kumju i way pat i kong Angel Mary no William Umlong iblayo ka bronze medal but ka ba sungu komen bau Alexander Lingdo ubadon na padeng kijing duna dukat man bam yo sungu bam la ban keren uyo ka bronze medal kani ka long ka ba ngapan pau kijing so komen namar ngi nakaliang ka sports department ngila ban yarap yaki na ka benta kani ka jingile simbenta handrai ka jingyarap jongi ban aimen si me ki shoban let bangila ikendu bangila pha ya ka khubor kitbok kedriang bat mentang yo khubor ko sukmen bakila yo medal na ka benta ka state bat na benta ka ri India hi nomor kili represent ni ka ri India handrai ka di ka burompat ya ka state ka jongi ka bakini kilawan ra ka medal kani ka long kai ka ba nakaliang junga penpau jing sokumen na ka benta ka sports department na benata ka government bat na sokumen kum sports minister bangi i bakini ki bro ki long shisha ki jingtrang bagi jingkwa jungi banginang ra ka nam ka burom kam hak kamilaka am kata te ka dei ka ba hakmat do kanum la ban laj bat nginum la ban ong ba klem pendun buram pen kum buram ya kini ki nongilaka ki balawan ra syai ka nam buram bat ikatangin sapen kre nakaliang jongka state nakaliang jongka department jongi kamtam nakaliang sport department bakumnu bangin welcome ki kendalawan pai bangin pelongi kenja program kalom kenja facilitation program nakabenta jongki on the kila position